kinong thoh jingrai ki balong ki jingrai haka bri nyu trep kilong ki nongno synniang haka literature KHASI kum uba roitre waro pre pensngo professor Desmond Karmau plang haka lungku snem basisnem jongka jingklatno utei ukaitor ba paunam professor Desmond habayo ban yakren bat ulayathu ba baro kinong thoh jingrai kiladei kisnap jongka thoh katar KHASI bun kibriu kisngu bakla kiba penmi ia kasawangka ki fiction kidei kinongno synniang ia katho katar henrei ki melung ne ki kaitor kidei lang kita kiba pensapryang ia katho katar KHASI haka literature lengba kisur jingruai bakitho nerwai yathu professor Desmond deina markata kinong ruai batnong thau jingruai KHASI kiladei kinongno synniang ia ka judgment riu bat kibabun ki samla menta kilas dang ban lek ban wat jingtip netip nya syapang ka jingmut jongki jingruai pensngo professor Desmond Karmau plang shushu professor Desmond ulayathu hisin bakin nong ruai nong thau jingruai bakirwai kidei kinong no synniang namar ki jingruai kidei ki bakren bat bataya ka jinglong briu hakarukom im bat ka jinglong baki briu ki ya kendu man kasngi Ngerti pak kado kalayap kami sip kado nala ngerti pak kecil ino yang senang pa bagi dona kado kecing ujin jenja ngerti pak kado dikat tadi Sisian ba ulana kanong thajurai ki pemi ye jingrai nei kadai gejing thmu ko ba kongsan ne kadai ban sampai ba i kita gejing thaju ki mo kawai nomor ba kidon kata talan kidon ne ta sap ko phong nei ba ki kwa ban pun pau ye ka ti sisian ba kala poi syakarusan pai ba lane syaka public domain ko mangi yong mla sisya ban khang ha kono kudu penon kam yiki lene ki penon kam baklai ki ru ti henrei ka shong ha ke jing sungthu ka shong ha ke jing nang jong kita hi ba penon kam yiki ni ki jing ruai bikin penon kam ha kono kudu ke ti bonsin hi kumbang yo song kalong ba bonsin hi ki penon kam bha lane ki penon kam hok hi ki ni ki jing ruai daga ba kunu jirai ban entertain yela de lane ban entertain haki kirusan gi boper lane ban punon kam ha pot bam khana bat haganu gunu ga chingela subha te sesisian ga kwa ban biang ba ngidon kam ban acknowledge lane ngidon kam priang ya ka contribution ka ba ki songwriters ki notes nyang syakata kam medba jongka literature jong KHASI kumawai nong thoh mo ngalaman nong na kejing scam ba kejing no synniang ju warok pede haka literature jong KHASI kede kejing no synniang ka ba kongsan ba do kata pi nomor ba bonsin ke don kata kejing sutu bakla ba let's say kiba penmi ye kini ki snap jong ka literature ki dei tang kita ki melung dan ki bathok poetry dan kita ki penmi ye ka fiction dan ki novel but kiba penmi ye ki sawangka dan ki drama tenrei bonsin ni klat ba hakiwe ki culture kejing no synniang jong ki songwriters dan ki bathau jingruai but ki berwai ru hi kita ki jingruai ki thau kalong kaba sikat dei ya but kawai kanuksa kaba ngala ban sam lang hang ni kadai
ke contribution lene ke jingno synniang jong Bob Dylan mo you Bob Dylan primarily ni tip ko songwriter but singer tenre ke jingno synniang jong Bob Dylan shaka literature jong America jong kri America kalong hado kata hado ba kala perlong ya ka Nobel Prize Committee ban ai ho uru ya ka Nobel Prize for Literature te gane kade we ge nuksa kamu di ban shim ba ki bon ba ki jingroi khasi ki ba ngamla ban pao ha gani ko por ki bala ki jingroi ki ba kila thoh ki songwriters lene ki nong thau jingroi ki ba dandu ki nadu ki snam khat khnai spa sopo but hadu kini ki poru ki jingroi chu ki bon sien la da pi nujor vai ki contain la da pi nujor vai ki lyrics pinsham ma kimde tang ki jingroi ndai la ban puli ki kumka poetry la ban thoh ki kumka poetry la ban pudeng ki kumka poetry but la ru ban introduce la ne ban pinitho ki haki school haki college but ru ha ka university ba ki khna ki bopule hakini ki kerdan boper kila ban shimi ki kum ki kam jongka literature raju waro pradesh ki kita haki mat lane ki themes ki boper no ki jingrai ki desh phang jingi ki jingrai ki desh phang ka ki jingrai prolog kum tu tamba bon sen hi kini ki jingrai jo waro pradesh kilong kumbangan penokam theme pareng kilong didactic lene ki ba ai jing sneng ki ba thau jing sneng but ki ba yele ban sam lem ni kita gi jing sneng jing kraw khamtam lele hapring ki khna khulung hapring ki samla ki samhoi te kata ke ke ba ngo mangadon kaman kro agni upor